Hidawa. Hidawa. Berlakum. Berlakum. Hidawa. I inject. I inject. I inject. Ka Hills Farmer Union Central Body po jinggalam jong ba Commander Shangpliang harangkat kidkot jong ka Southwest Council District hadin ke jingot jingnam jong ki dongrep halor ke jingyap klam jong kisniang kabalene mentala kembalai hadu sau benai ai henni kesengi kar penyok terik unai lar arjar ar priung kalahiar jurip ya ki bebun tili kisnong jong ka Southwest bad ya kenduk markmat ki dongrep jong kene kedong katany Hagani kesengi keseng Hills Farmer Union kalau yo ban sedang ya kejing curip na kaitan Siliangum kata nadu nongbrei nongdom mautong mausep rangplang terter sedu dolun mat ha kejing jurip ke nongrep kelapan pau ya kejing du nong ke bakrau namar kejing yap jong kisniang bat kani kalabu jing ya ki ban penbiang ya kejing donkam jong ki khun kikti namar maki ki imsngi ha ka ban rep ban riang bat banri ya kicingri susu nakaliang ba Commander Shangpliang habakaran hakanik sengi ulaong bagi nongrep ki donhok bandawa ya kabai lutksan namar ka sorkar kamsem lala ban pun urlong ya ke jingdawa jong keseng kata ban bu ya ke jaka eksamin ya kisniang kibawan nabar jela ulong ru bag seng ke don ya ke jing suba ka bajur bagi dei kisniang kiba nabar kibawan ra jingpang syapo ka jela kumbangi ju ya tip hi nakaliang jong office ban nakaliang ki bapek ya ko kia jong ki merat ki mereng ki ong bet hakan ikerkom bangi dai ban ban register kisniang jongi ban register kisniang jongi bat nalor kata kalau bangi dai ru ban ban register ban kong bat kawai long ban ai dawai inject yadah kata kadai gajing betha jongki tenrei nakaliang jongi lase hak bedai bat kisniang ngim semlala ban le kan ikabenta ke bamut ban register kisniang na kabenta ban claim ya ka insurance lada kisniang jungi kiyap nrei bun ap deng jungi ngi claim la ban le kata ngim la ban lem ngi claim le ya kata bat kawai ru ngim la ban ngim le ru ya kata ke ban ong ngin da ai inject kisniang ban ya da na ka jing pang jong kisniang tenrei na kilayap kisniang pade ni lakot la don ki balawan apo kene kisniang jungi ban inject kisniang dai kai ka jing ka jubab kai ka bami na kita ki nong sumar lese ki doktor merak ki ong bet ba namar ba ka jing bom la jongi ban inject tikna ya kisnyang man la kapor ta ka dai ka daw ba amla ban sumar su ya kisnyang haba ka jing pang kala don po sino ta ka dai ka bang yo na kiniki doktor ki ba pet ya ki merak ki mreng tementa kani nakaliang jungi kum kaseng kinong rep hapo kasyatri jong ka Hill Farmer Union ringkat bat ka Central Body bat kumjuru ka Southwest Council District alin ba nilayo ikini ka jing ujor na kinong ri jingri baki sniang kilayap klam dan nakaliang jungi kum kaseng mentakasni nilawan jurip keleng kisnong jong ne ka Thai Southwest Council District bat hakani ka jing ia kenduk jungi kia kinorep kila penpau bak lalong jing du nong ke bakrau namar baki babun kisnyang kila yap dan nak leng jungi kaseng atas ni nila persyang ia keban lum kerteng angkat ke jingnya perilang rang bak snong nila rai ban lum kerteng ya paro jungi ni ki nongrep ki bala yap snyang kinori jingri kani kalau namantaka state berok kawai namar nang keren presiden juga state hi berok kawai te la ya trilang ru rengkat bat kirang bak snong la kalong Southwest la ne sikno nugi benta bangin lum kerteng bat bangin lira akmat ke sorkar na gamta ban pan ya kejingirap compensation kani ke compensation hagwai kaliang kalong justify na menta jungi namar ba hadin bangila dawa na ka sorkar ba kadai ban bu ya ka jaka ban eksamin ya gini kisniang hangtai habordar namar bangi sir ba hawan lami kisniang kan ketes kemut kiwan ra jipang dan ri ka sorkar ka sngap man ka klem menteri kam ini kejing dawa ban bu yakini ki jakates te ngidon ka jing suba ka bajur ba ka dei hiro ba ki dei kisniang ki banambar ki bawan ra klam syakane ka jela ke jongi te nak kata kadaw ngidlong kalong ka ba long justify yangi bangin dawa ya ka bai luksan nak sorkar but nakleng jingi kum kaseng banjur biang ro ba nadu kini kisingi ki banwan ke di ban bu no ya ka
jaka bantes si kisnya benabar ki bawan sini kejela ke jongi nalor kata ki penbiang no ru ya ki injection nam tak ni yang katu kani ki bedang im bakin lek ban inject bat haku ju kapor ni dawa ya ka sarkar baka di penbiang ya ki injection nang ta ki nong tray lada kambiang ki nong tray ni kentu ya ka sarkar bakan bu ya ki kena ya ki ba la sibu benta ki don ki kena ba pas class 12 science lane BSc ru ngeng scam bakila ban ai injection tikin khot ya ki nyarap naki bakin ai inject sha ya ka ba hakapor bakha nang bagan laj jing ka klam bat kan ya da hakapor bakawan kum gede klam te nak leng jungi kum kaseng hi ngeng scam baginon ka jing shania ka sarkar bakan ai ki nyarap ya ka bangingen sa submit namar ngiyo baki don kitu ki barjela ki ba lasya telep haki kram doyong ro sikti ki jengkiang i ki ai jing nyarap nata dang shen ro i bahaba ki don ki kali na asam ki basya kawama ki runar ke tur ka ai jing nyarap ikat nole yang ikum ki trai muluk yang ini lagi nongrep ni scam ba ka sarkar kan ai jing nyarap te ngakwa ban pentip ru sarkar mentakasngi ba kini kijing angnut je ka sarkar syaka 10 billion US dollar how 2028 kala minus no namaria kapisa ke badon hakane ka ya kene ka yo ka kot la le tep no lang ba ka jing yap jing kisnyang te kum kahaban tau ikilat gelenti kum no ban ai ya kene ka jing yarap syakni ki nongrep syakni nongla nang ba ka yo ka kot ya ka ba ka sarkar ka thau kan long ka job bat kumbangala ong ba nakling jingi hikum kaseng lada kinong rep ki dunong hakne ka rukom da ka bayap snyang lane kimyo ki jing bela ingim don ka jing sukmen lada ka sarkar ka poi sya ketika 10 billion US dollar kumta ka di benwan ra ki polisi lang ba ka rep karyang ka polisi lang ba ka rijingri ka polisi lang ba ki kambla kenang bangin la ban kamai kaji ban ngin kot sya ketika thong ya ka ba ka sarkar ka bu ba ka yo ka kot ke jongi ka di ban poi 10 billion US dollar ha 2028